Hadien ba ki bor ka tnat Municipal Board ki la wan ban phah weng ïa ki mar jong ki nongshong die dukan madan ha ki bynta ka Jail Road Shillong, ka la pynlong ïa ki longkmie ba ju shong die madan ban ïam pangnud da ka jingsngewsih namar ka jingshah beh noh ka jong ki na katei ka jaka. Kitei ki longkmie ki la pynpaw ruh ba kumno kin kyrshan skul ïa la ki khun haba da ki phew snem mynta ki la im kamai jakpoh na katei ka jaka, bad nalor ka bai skul ki la ïoh ruh ban pyndap ïa ki jingdonkam ha ki ïing ki sem ki jong ki. Hynrei haba ka sorkar kam shah shuh ïa ki ban shong die jingdie ha kitei ki jaka, te kumno kin ïoh kamai bad kaei kaban jia nangne shakhmat. Ryngkat bad ki ummat sngewsih, ki longkmie ki la dawa ba ka sorkar ka dei ban shna dukan na ka bynta jong ki shawei, lym kumta kin ym kynriah satia na katei ka jaka ba ki shong, katba ka sorkar kam pat pynbiang ïa ki jaka ba kin shong die jingdie, kumba ka sorkar ka la pynbiang ïa kiwei ki dukan die madan ha kiwei pat ki jaka. Namar lada u wan syndon uba heh te ngi lah ban ïohi ïa kaei ka jingpan jong ngi bad kaei ka jingkwah jong ngi. Hynrei phi wan ma phi te ngi ngim marseng, ngi ham ud ïa phi. Ïa phi pat phin ham leh ka khubor. Ïa phi leh ka khubor. Ngi ruh ngim marseng, ngin hap ïa ka jingkwah. Haba ngi naduh por ba aïu ngi la ai ka kot ngi ong ngi ki nongshong ngi ym treh. Ngi ong te ba ngin ym pynkheiñ te ka aiñ ka sorkar. Nga haduh ba nga la jaw man nga ka longkmie kam dei sa kaba kai. Kaba kai kam dei ka aiñ. Ka krem sa ka dei sa ri kaba ki dei ban kylli. Ngi ka kam jong ngi ka dei tang tang lo. Ne. Phi la pynsngew. Ka la sngew. Nga tharai kine ki la ïaring video kine ki media kan. Te ki la don. Te namar nga la sngap jingkren ïa phi. La sngap ha. Te ba ngi pat ngin ïakren, ngin ïakren bad phi ruh ngim don bor. Ngim don bor. Ngim don bor. Ka kam jong ngi. Te namar phi sir ruh ne, phi la wan nangne mynta ki media phi la don. Kito ba heh ruh ki la ïohi hi. Kaei kaba ma phi phi leh bad kaei kaba ngi leh. Na kane ka jingjia mo. Ngi lah ban shong meeting biang. Lada phi wan kynsan kynsan ngi ruh ban shah ïap shah jadin ïa ka. Kim pat ai ka rai kaba biang ïa ngi, ngin shong beit, man la ka sngi, man ka sngi ngin shong beit. Kam ka ai kyrmen kaba shah. Ngan one shot. Ngan haduh ba ngan da ïap, mano ban bah khlieh ki khun jong nga. Mano ban bah khlieh ki khun jong nga. Ngan jurut nangne katno ngut ki ïa shim da kawei pat ka sienjam, ngan ong ïa ka sorkar. Ngan ai da kaba eh, ngan sngap ïa ngi mynta. Da ki barit. Ba tylli ngi don san ngut hynriew ngut khun. Mynta mano ban bah khlieh ïa ki khun. Lada ka sorkar mynta, lada ngi lei ngin phet lei. Ngan shim da kawei ka sienjam lada ka sorkar kam sngap ïa ngi, ka jingdawa jong ngi. Nga te em. Nga uba rit tam tang ba U Blei don bad ngi te. Nga khlem thiah baroh shi miet, nga dem duwai. Nga ong Blei ko Trai, kane ka jaka kaba ngi kamai ka dei ka pop shi Trai ni, ko Trai kam sngewlah ban pdiang. U Trai u ong em, kam dei te ka pop ba phi kamai hangne. Ka jylla la jong te khun phi la shano ni ko Trai, nga te ïa kane ka por nga ong. Phi ki nongtrei sorkar ruh da peit shi, trei, trei hok shi ka kam. Trei hok ïa ka kam. Peit ïa ngi ki barit shi. Peit ïa ngi ki barit. Namar ba ngi